Hello dear viewers, ngako kran fi Shapanga Gospel. Ka Gospel. Pi bun nangi mentangi la sngo thu bakla plat Shapanga Gospel. Inang mut ba ka jingelap Gospel ka jingelap Shapang Jesus Christ ba lading ila ngat hu ngin sayo ya ka benang. Tang kata ka kut. Rengan ong fi ka Gospel ka dai ka bashisha ka dai haba pila ngat ha Gospel ka dai bandan ka jingiem ka batmai. Piu Jesus Christ hawan wong wan api ba pinyo ka jingiem bat ka jingiem ka bakar hai bon nang iki bring sutu ba la let jingeseng la testa ka let jingeseng nang fi bat kai ka banginget ka long bet ba ngin sayo let sabenang right Jesus Christ wan mayalap ya ka hima bat ya ka gospel nang fi kamat habangi yo ya ka jingpen ka bashisha kata ka jingim ha ka hima ublay ka sedang nadu kani ka pertai anong fi kadai ka jingim ka bajab ya ka pop ka ba dan ka jingim ka badap da ka jingkemen how Jesus Christ pat ka jingim habangi lat-lut na ka pop habangi experience nang imat ya kata ka jingkha arsin kata ka jinglat lut na ka pop kata ka jingim ka batmai imla ban set tang haladin rengilet ban yathu shakiwai ngilet ban panbana shaka pertai hangno bangidan kibriu ki bat ngi ngi lap iki ya kata bat ngi rap ru iki bakin poi shau Jesus Christ bakiru kin yo ma ya kani ka jingem ga batmai ne bun sin mangi ngi sutu bakla bangyong la ngi khmi lenti bakata ka benang mo kadai shabam jukut reng hap sedang na du ni ka jingem ban yo let shabenang kadai hatungi dan ka jingem ka batmai menta hatungi la dan kata ka jingem ha ka hima Apostle Paul ukran kani wang ba ka jinglong traisnong jungi kamlong ni khendau kalong habnang ngila sedang ban Apostle Paul Quran syu nak city Ephesus na puli wang ba daw mensim khut la ra lang ini syaki jaka benang nang fi hatu PM ha kani khendau kat badang dan hangni ka perthai PM ha kata ka hima jong blai pilat lut nem ni pop pila da pidang yai sa di pop pidang syate syakum hagi pop but nakawai ka Sunday pias struggle nganong pi haga pop bagi jing syate merau ki jing blin basni pila banlong kino nganong kalong cycle but ndan ka jing job let's say para banget nganong pi let's say pi klampat yo snow ya ka gospel ka bashisha kat kum ka Bible ka baar kalong balik si pila yo snow ya ka gospel ka bashisha handray phim simpan ko ngu kata ka gospel ika gospel basha kalong bau Jesus Christ wang wanela ki hima ba wang ka hima jong u mulai kal hajan patu pin kala ka bemut atau pila kala ka bemut nem para bangai ladan yang ka jingkala ka bemut basha ka jingkala ka bemut basha banget ya gospel ni sedang ban gini khmat bakenjaman sim ya ka hima ublai padahal Jesus Christ wang haga gospel yo anes kal nang ka balai wang lam dak hapat ya pi pinumi ya ka hima ki benang ka jing hapat ka sedang haba fik kela ka bamut pikot jingmut ban no iji pop pi renounce si sense kumbang hakten parang pikot jingmut pinget haga gospel ka bau Jesus Christ la le akadeng fna Calvary kawan ka bor jong mensim khut ka snam jong Jesus Christ ka sat khut nagi digi pop padam tak tahu Jesus Christ hadin nang tuong hadin nang bapilai kani hima kibnan layo kata kajik kapat dan kamban kapat ya fina ka bat no mensim kumbau Petrus wong tu fin kala ka bomot bat an pen baptis fi wai puai ha kerteng jong Jesus Christ pan yo ma bigi pop yu Jesus Christ wan chani ka pertai kat kumga gospel Matius nang bani kong khabar puai gong bau Jesus Christ wan ban pen ya ki briu jong una ki pop bangin let jesang ban sakut pop kata kamut ba ngimpat pediang si saya gospel ngimpat nget si saya gospel lani ngimpat yo snow saya kata gospel ngisi yo snow tang ta gospel bong ba ladingil anget ngil alit benang kidi bandan uso jong mensi kadi bandan ka jing pen kala ya kani ka doknut ka barem sa ka doknut ka batmai blai wong ngan clown ya ka doknut do an ngai ka doknut mau anai ka doknut do lada kadang dan kani ka doknut mau
Kaba im ha kitu gi jing im gi barem gi basya job. Mot ngimpat yo sngo yo gospel. Lani ngila yo sngo rengi klampen ko ngu yo gospel. Ka jing net bat ka jing ko ngu kaya rengkat-rengkat. Nah ketin pareng ngila banong faith and obedience is synonymous. Lani la ngila nget ni pen ko ngu ha ketin jong blai. La do blai wong ba niat no ka jing im bakhut ni sedang baniat ka jing im bakhut. Ngam kran ni bangila janai ni rei kata ka jing khut man ka si upan thamai blai. Man ka si upan pau kita gi bari ni bangina ban kala ka bemut. Bangin niat ya kata ka jing im ga bathamai. But ngin long ngin say so ru. Uji sukres ha gospel yang yo ni selnong bakhat san wang along uding so wan bashisha. Kanu ka tanat ka bahu uji sukres ka bam say so ungor no. Wang tu yaine au Jesus Christ bat bafin say so bat lada pi yaine au Jesus Christ bat hakiktin jong Jesus Christ hakiktin jong belai de hang ta bagi sedang ban say so tungin kali yaldi shimat ngalet jing sang mar la kasngi ni hap kali yaldi shimat how tu ngalak lak lut nyam niki pop niki jing syak te mrau ne nga syak te mrau kejuk jing lin basni lada pin pat lak lut. Let's see pimpat pen kala ka bamut basisha. Let's see pimpat lech ka jingkar sin. Let's see pipen pi kwa shiliang ka kajap ban let ba perthai shiliang syaka yeng mani. Let's see pimpat IT lot ngano. Pidang kwa ban im ba perthai. Ka jing im ka basisha ka dan kam ban yo ka jing im basisha Jesus Christ wang dan kam ban len ladi ban ba ela ka ding pana. Let's see giwan no jing pen sitam pi no sitam pot. Dekani ka gospel bosya ka jinget kamdei ka banganget menen amdei balak kha nga la kala ka bamut menen la kha arsin la kelat no la let biang seperti em ka jinget ka bosya ka dei menta present bangin sayo ka future ni em menta man la kasni te yero itrai nganget pisai kani hublai sibun like share but subscribe kani video nagabenta ka buram hublai but ban penki empat ya ka balang yero itrai